Lada biang ki kot i chah beit. Tang wa ka rule yong ka District Council, ka rule yong ka labour license ka wi ka act, kata hap biang. Wa man nongkreh hap biang ki kot. Kam i khynnah skul leh, la lai skul ki sap ki uniform eh, khlem ki kot, khlem ki muna, di ïa lai skul ki. Te kani ïa phi. Ngo ïa phi utu ong phi. Em kam ha, phi ka sla. Ne ba kani le ini bru mem de. Mun ba poi notice no phi. Ba phi kam tela. Mem de mem pun tigi. Yo phi. Isen ani yang wi. Tang mem pun tigi. Te kani siang kam te de siang ba. Ki jaka marwam na na raja. Ye poi ki. Ba na man deadline ni ki. Ngi na ka liang jong ka KSU Jowai Unit, ryngkat ka jingïatreilang ka KSU Jowai Circle, ngi la ïoh ban pynmih ïa kine ki dkhar Nepali kiba wan trei hapoh kane ka sor Jowai. Kumba ki don haduh shi 19 ngut, hynrei mynta ngi ïoh ïa ki hapoh 10 ngut. Hynrei ïa kita ki khyndai ngut ngin ym shong khlieh kti, ngin wad ban talasi ïa ki khnang ba ngin lap ïa ki. Hynrei ngi na ka liang jong KSU ngim shah shuh ba kin wan nangne shakhmat hapoh kane ka sor Jowai lane hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Kum mynta ki por ngi la ïohi ha ki lad pathai khubor, mynta kane ka pandemic ka la sdang biang ban kiew, hynrei lyngba ka jingwan ka jong ki, hynrei wat kine ki nongshong shnong hangne ruh ki lah ban ïoh ïa kine ki jingpang. Hynrei kumta ngi na ka liang jong ka KSU hi, ngin ym shong khlieh kti, ngin ïai bud dien ïa kine ki khar poi ei, kine kiba poi shane khlem da biang satia ki kot ki sla. Kaba sngewsih pat de, mynta ka sngi ha kane ka jingleit khynra ka jong ngi ïa kine ki khar Nepali, pynban la mih, pynban kine ki association jong ki, kine kiba lam khmat hapoh kane ka Jaintia. Bad ki don ruh ki unit, ki circle ki jong ki hapoh jong kane ka sor Jowai. Kumta ngi na ka liang jong ki KSU ngi dap da ka jingsngewsih, wat kine ki nongpynïaid shnong kim shym la tip ba mih kine ki, kum kine ki jait seng kiba wan na kawei pat de ka jylla. Nga hini na ka liang ka Jowai Circle, nga man na kam u General Secretary yong ka Jowai Circle. Hynne ka sngi da ïoh ïa kini ki khar Nepali, ki wan em ki kot ki sla. Te hini i wan ni mut kani ka sien ku ar poi hini. Hadien ka sien ku nyngkong wan ni la shi bnai da dep, wan ni klam ïa ki, ong i ïoh u pynbiang ki, ki yi ki yi ku toh kam ki labour license, kam trading license, ki wan ki wan ki kot ki sla ku toh na ka liang District Council ki waroh. Hadien u ïa klam ïa ki, hynne ka sngi da wan biang i ïoh u mut i boi da biang ki kot ki sla ki kat ha u ïoh na, em biang ki kot ki sla ki. Te nin le i ha kani da him i ka sienjam wa ïoh beh syndon ni ïa kini ki dkhar. Ntoh de u em ki hini. Ne u da chem i wa u finance yong kani ka union ki yong ki le da klam i wa u, wa kini ki union ki naduh 2005 em ka ki. U finance da em, u president da em, tang wa kat ha kini ki dkhar ki u wan wan na ka liang finance u da kynthoh u ne wa em e jingtip ki ïa u. Ki wan ki hini wan e poi e ki wa tang ka union yong ki le kim em jingtip ki ha kita ki finance ki. Kat hi jing ïa klam ine na ka seng khynroo le da hun ko ïa kreh lang wa i ki NGO ki KSU Jowai Circle ryngkat wa ka Jowai Unit. Da ong ko mut wa neni shaphrang wa kat i wa em i kam neni da mut ka da hun ko ïa kreh wa i ka jing ïa klam ine wa u secretary yong ka le da ong u mut wa neni shaphrang wa ïa kam kini ki dkhar um hau i lad u neh ki. Te i hini i kam na ka liang ka KSU him i ka sienjam wa u beh direct i u beh syndon i kini ki dkhar. Ïa kini ki dkhar la dang chem i ki mynstep man ka wi ka jingbah khlieh ntoh yong i da dep ïa klam ine wa u finance yong ka.